Naik ni contain one world religion kami. Haba ngapet chene chitai saudong sokon. Kialap bat kia kran syaphan. Ba ta ka jingtho kalau urlong. Nani syet ong ba. Kata ka sengi kadu kila janwan. Haba ngapet saki social media ka ju higi kran. Hapo ke YouTube bon gini ki jingkran syapang kata kejing mi kata kaniam kabadai ya barok kawai ke pertai tang kawai kaniam habarok kawai ke pertai kipen wandor ya kita ki ba ki ong ba kini kijing tho kila urlong te ngin ya pet kandiat syapang kita na ke YouTube, let's say words when you are at a loss of words. Ngan wat nang ni hoi ka long kum ka reaction video tana ngan pej kan ne ka video la play ya ka jing mande patang ka wei kan yam yu bru baro ka jing mande jong ki 666 la da play menta loading ha ka bakhat do hadin blada bantai la plena ya kane ko ke yemane ya ka bala tep kerteng gum ka one world religion dan ya kata ka yemane ka badai tang ko ke niam ya ka perthai baro ka wei kane ke yemane ya ka bala tep kerteng ru gum ka Abrahamic family house kane ke yemane ada ban plena ha ka te khadre trek ubnai February usnam arajar arpulai bala play kane ke yemane da ka jingdaran katlang chu deputy prime minister chakari UAE bat kumjuru ka jindan ki hakihan na kilait likiniam kata na kaniam Kristan Islam bat na kaniam Jew te kat ka jing tip ke jonga ba ka taro ka de ka jing syaba ya kane ka Abrahamic family house kam de kata ka one world religion la ne kata ka wei kan yam ya barok pertai namar kat ka jing shisha kane ka sadiat alan lane kata ka dolonong sadiat kadai ka wei ka jaka ka ba pun bha kino jungo kai pertai ki bontut ya kane ka jaka but haba ki wan jungo kai om dei tang ba ki wan jungo kai henry ki wan bantep ban mat ya ka imlang salang ha kata ka jaka ne kalong ka jaka ka ba ya khle jet pen reu bha om tang baya om tang jet pen reu henry kiniam ro ya khle ka ne ka jaka but kum kata kadak ba ken pen pau ya kata ka jingetli namar lada kan don ka jingetli hakane ka jaka ka ba ya khle pa tu kata kata ka ba ya khle jet pen reu ka ba khle niam do kata lada don kata ka jingetli kane ka jaka ka pen kala bandai ka wei ka nuksa na ka banta ya borok ka perthai kum kane kana ka video ka banta pi don like li ki jing mane but hang ne ka don ka synagogue ka jing mane jong ki ju ka don ka mosque ka jing mane jong ki muslim but kata ka church ka jing mane jong ki kristan te haba ki don la ka jong ka jing mane platep ba kilaj halak ki jong ki jing mane om dei ki kila ya khle lang ki ju kilaj ki synagogue ki muslim kilaj ki mosque but kum ta terter ki kristan kum ju tengah sana pansai isu tengin ya page wai ke ne video Katolik ubnai Februari usnam arajar khat khandai u hedo jakaniam Katolik u Pope Francis u let chapokari UAE ha ka bakanong ba Dubai ru kadan balai kendo yo he jakiniam Muslim bar ha ka te ke jingle ya kendo chu Pope Francis yo he jakiniam Muslim ladan langru lai kendo langru yo he jakiniam Jew bat kene ke jingle ya kendo chu Pope Francis kalong kum sibenta banyam menjor lang baro lai ngot kinong yalam jaki he niam ba pher
hakabai day bat ka syong suk syong sain jong ka berthai barok kawai olaki day laki no kiniam ki bapher ba ya kata ka syong suk syong sain lene kai it para breu olaki day na kiniam ru kile menjor da ka bakile da ka bakiang makin snano da ka wege yumane hakaba kino ki breu ki badai na kino kiniam ru kin la banwan po kata ki yumane bat mane bat aingo yu blai ling ba kata ki yumane kumta kini ki laingot ki he nang yalam niam bapher ki menjor ban snano ya kata ki yumane bala menjor ru ban tai ki yumane hapo kata ka ri UAE hi hapo kata ka nang ba Abu Dhabi kajing sedang ban tai kata ki yumane kelas sedang no hi Ho chwa ban snaya kini ki mane kadon la kasang perkhat ki bat ban wan lam ya kata ka jing syongsuk bat wan lam ya kata ka jing e it kembang ong mane bat kadon kata ka jing ya soilang ka wei barok kini kinong lam niam ki bahakli do jong barok lightly kiniam bat kata ka jing soi jong ki ka bat pau ya kata ka jing kan thop lang hak wei ka jing e bat barok kini ki lightly ki niam ki ngej ba ki wan ka jing ka sam jong Abraham kum mangi ki Kristan ingej ba ukupatan men jungi hi udayu Abraham bat kum tahi ki Muslim ro bat kum ba ngi Kristan ingej ba ki Muslim ki wan na ka jing ka sam jong Abraham lengba ki khon jong kata kamrau ka Hagar te pilate be ka story jong kata se barok ngamjon kam percaya ne kata story but ki juru kumju hi ki wan nakaju hi kane ka jinge but barok kine ki niam ju kaniam Muslim but kaniam Kristan da ka jingalam jong kine ki bahakli do ko bala ong labatai mentam tan hakane ka video PE ba ilaya thu hakane ka video ro ba ilai kilaya soi kata ka jinga soi ka long kata ka wei ka jing panpau ya kata ka jing thop lang ha ka wei ka jinge ya kata ka jinge bakiwan na kata ka ying kasam jong Abraham Henry banong kini kilai teli ki ying mane kindai kata ka wei kaniam te omdai kata ta namar lada ni wara kata ka jinge e kum sing sam maka kerteng jo kanero kadeka Abrahamic family house tiladangi ong ka wei ka ying kasam de pan stu ba lada ni deilang ha ka ju ka ying kasam kandon kata ka jinge teli kandon kata ka jinge e kumba upop Francis ulapan i ya kata ka jing e jong u ya kata ka jinge teli jong u ba ulai soi lang hang ne te hiru ngi pediang ni kata namar ngitep ba kane kadai tangka wei ka jing pen inuksa om kata ka jing snai kata ka jing mane ya barok kiniam kumba u fadar kenet doli u ong kamdon kum kata hakano ka jing tho ka ba ong one world religion lane ka wei kaniam habarok ka perthei anrai kadai tangka jing kerpat ya kiniam ya kine ki barok lightly kiniam umdai tang ya kine ki lightly kiniam anrai ya ki wei ru kiniam ba ngin yalong ka wei ba ngimdei ban yashun bat kadai kabu paduong ru ba kadai kabu ban pansange ya ki jingsha penyap ben ya ki balului ban pansange ita ki thama bat kadai ru ka jingrai penram ya ka jing penthut kiri da ka badon kine ki seng le no da ka bat ya kata ka jingrai penram ya kane ka jing penhap khun ba di ki wei kane kadai ka ba uta ufada kenet doli uang hang ne ban ong hi kino kiniam kinwan rong lang ha ka wei ka ying mane kalong ka ba syam jinga namar hang tei ki don tang lai teli ki ying mane shubo lada kiniam Hindu ki kwa ban wan mane blei hang tei kim sngau nang namar ba kam don mandir lada kisik ki kwa ban wan mane blei hang tei kim sngau nang ane kim sngau ya hap namar kam don kata ka guru dwara te kumno kan kita kiniam ba pher
kin sngau ya hap ban wan mane blai hang tai lada kam don kata kajaka ban mane blai na ka banta jungki satang lada ki wan jung kai tang kata hi ka yung mane kristan ro ka don tang ka yung mane katolik te ka shong ha kita ki kan hun kristan ba per lada ki kwa ban wan shimanta ha ka masuk khoj ina do teus nam arajar kat kendai bala te kan ga yang mane hapo ka daulenang ka badan hapo ka nang ba Abu Dhabi ya ka bala tep kerteng kum kata Kasadiat Island baja ka design ban penwandur ya kata ka yang mane la sem kontrak ru do briu badai sitang na po kari England bat sitang na po Ghana ya bala tep kerteng kum tau David Ajaye bat ka company Ajaye Association ka badai ka jong u kala ya syakmat ban design bat penwandur ya kata ka yang mane balha kapar bakane ke jingtai ketika yang mane kala ya chaprang ki kubar ha kelang sudang cakap pertai kelas sedang ban sapriang bat ki kubar kelas sapriang bakari UAE kala tei kata ka yang mane ka David tanggawe kan niam dang mentaki pai ba cakap pertai barok kawai bat ki kubar kelas sapriang ru khamtam ha padang ki pai ba babon jang ki pai kristan bat ki laang ba kine ki dik taki eki dakisien ba ki sngi ki bakhado kilajan namar balai bah kat caki kristan ro latha ban la poi ka por ka bakhado kane ka perthai kan sasna nya ka yeng mane ka batang gawi kan niam naman ta upai ba baro cakane ka perthai bar an samir te hang ne ko ban ong ba sngo ba ban map khandiat namar nadu mene aklam pat mi ya kata ka kerteng jong uta unong kran hakane ka video te ka kerteng jong u let's say ane ka kerteng jong kana channel let's say pili I hang ne khandiat ila pan mi kerteng bat bun na pi tep bat bun na pi pej berbor kubor jong u te ya kitu ki bom pat tep ba mano bakran hakane ka video ka bang ngari ak manta lane amdei than bang ngari ak re ka dei ka video ka ba ngakwa ban lengba kane ka video ngakwa ban don ka jing pen shai halor kata ka nongrem ba ngakwa ban wanra hakane ka video junga hakane ka sngi te kata kalong ba yulasin don na pleng jopi ki bom patip ya ka kerteng jong unong ai khubor hangne ka dei kerteng jung ka dei tutorial kene ka channel ka kerteng tutorial nga try tutorial ru ngawi a yanga ha kane kaliang ka ba nga snai kane ka video manta ka long kum ka reaction video ha kane ka video ka manta te tutorial kum uta unong ai kubor nga so thu ai kita ki kubor ki ba uyo sngaw baka partai ka kran kita ki kubor baka partai ka elap kita ki kubor ai thang kita ki kubor hi tang ba tangen phai biang man ta sakane ka video komba laong ka ne ka video ba kita kubor kala sapriang ka leng saudong ka partai ba lami kata ka ying mane ka batang ka wei kaniam ya borok ka wei ka partai te ka jingkali hang ne ka long ba na e kami kata ka kenten ka wei kaniam ha borok ka partai na kami kata kentin te pili usngau hi na kane ka video menta ka baong ba kane khobor kelas sapriang ha ki pat kristan bat kane ki pat kristan hi ki ba pen sapriang ya kata ka baong ba lami kata kaniam ya brok ko ka perthai namar ki ong kidai ta ki dakishin chong kiski ki bakhado bakila jan bat la thoru ha ka kotba jong ki kristan kata ka bible te kata baro kadai ka jing pen sapriang jong ki kristan hi ba ladon kata ka wei kaniam ha baro ka perthai kata ka one world religion te habakum ta ngatrai pila tipi mano kita ki kristan ya pen sapriang kum ni ngamdun kaman pen syaya pi hangde pila sotu hi dalade mano kita ki kristan ya pen sapriang ya kata kenten one world religion nana kata kenten lambi ka wei kan yam ya baro ki berdewa ka pertai Usibun kinang yalam ki balam le ki ban kamera de bagi de kinang yalam ki bakut bat ki balawan nak mentak tin jo uble lan ne ban pen sapriang yak tin jo uble hi
bat kalai turu ba anda kalapoi ka por ka bakhado kayeng mane ka batang ka kan niam happer the borok ka kan sami bat ki pai ba ki haban wan se poka kayeng mane bat dam bat ngu yo syaitan la ne yu tau antikris bat kini gidi kita ki baro ki khubor ki bala sapriang hapdang ki pai ba kristan ha ka bai de bat ka jingte ya kan ka one world religion Hendrai mentah hadin bayar kan ka yemane la daban plena hapo kata kanang ba Abu Dhabi ki pai ba na kelang sodong cika pertai kelas dang ban kring ya kata ka yemane palanang bonro ki pai ba bawan ban mane bon ban dam ban ngu hapo kita ki light liki yemane hadin ba kanang ba Abu Dhabi kalau daban play ya kata ka yemane nakali yang copi ki pai ba pia so kumno halar kan ka one world religion Hakaba Pope Francis harangkat kinong yalam cakan yang jiu bat Islam kelaikan dolang kumsi benta banya telih perangki Muslim ke Kristen ki jiu terter hang neh po pertai kelai menjor baki tau dak ne ka yemane hato pi menjor bakane ka jingle cik diki nong yalam niam kan yalam saka jingba hapdan upai ba babon cakan ka pertai saya komen mapiki pai ba hapo cakan ka video hak ji sotho ko chonga kam na don kam than yang yi bangin predik ini tu lupa lane ngin penwandor ya kita ki ek baro ki ba lapan pau lane ki bala tho ha kata kitab jing pen pau namar man pen shai man pen sotho man pen champang kita ki ek baro kadai ka bor jung mun simbok khoj ho ngalong unong pop bat ngamla man ong ba kata kam dei kata ka bakla ne kata kadai henry kadai ka bor jung mun simbok khoj man pen shai halor jungi ya kita ki ek baro ngitep ba hakine ki por ki ba manta om don shu unong itu lupa ujisu ula debe tu lupa lo ik baro ujisu ula kren om don batep ya kasngi ne ka por lemne ki angel na beneng lemne ukon utep tong ukpa naga gospel kum Matius kal nong ka ba arpusaw ka dikhot ka ba laipun breu ujisu ula debe tu lupa lot adangi pule naga gospel kum Matius kal nong kaba arpusaw ka dikhot ka ba lai terter dengan kerman pinsa pule hi na kata khot ka ba lai terter na kalong ka ba arpusaw namar gamla an pule lut hangne hapi kan salong ka ba jrong bat ngan pule shapi menta ba arpulai hadu arpusan tilada uno ong hapi hapek misaya udon hangde ne udon hangtai wat ngeje u na ba kine pau belai ki misaya bat kinong tu lupa lam ler kin le bun ki dak bat ki jing phla ban syukor ladala wat ki bala jet jong blai te tu dak sumar bha ngai thu lupa hapi te ujisu la dab ya thu lupa lot ya kita bat uang ba kin sami kita ki misaya ba kinong thu lupa lam ler sami bun kita kila ban le kita hikam phla berkenuksa jok keneru lada pilapet ya ka serius misaya pin soy I ba ta misaya kene ka serius udai misaya uba le hikam phla uba yaj halor ko ule tik ko bole ujisu te lada pipet ya kene ka serius pensa klumar kle pensa ong tip udai ne umdai uta ukres wasisha namar hang ne pini ba tanglang ba kin jong kini ki dakishin tanglang ba jong kini ki kampla ki jong ba ulapen bej ulapen thamelut wadia ki pat jong blai ki balajet jong blai ro don katuk ne ki pat jong blai ha katuk serius pini I don way pastor ubla shubot yu ubla shuyat bat u kat shaba ulej misaya ulej bat pini I kata ka serius ba bon ki pat ba belin ki ba bodi u namar ki kwa ban yo jipan ko don ki ba ki kwa da kine kitai ba bun jaj don la ka jong ka jingkwa ba ki bot te kum kita ki nuksa kata long tang ka nuksa la da pipe kata ka serius pinsa yo pinsa bishari mapi bisa bishari mapi udai shisha misaya uba thok na kata kadang dei tang kasison ka banikong kasison ka ba arkan sa mi ngathai ngamtip na marba ngayos ngoba kadon ka jing sha khang persha na ki muslim ro nang ta kadon ki bun ki jinga ki ba kim la bachna ka ne kasison ka ba ar bat ngamtip ngampat
check manta yo se kala mi ro ngam te kata yo se kala stang shna ro ngam te kata te ko to compare kata te tang ba kata kolong tang kanuk sa pi tang kanuk sa hang ne ba ki bru jongi ro manta lada ki yo sngeu shane shatai ki sngeu don ba yathu don me thu ba o ulawan to misaya o kum ta kinsa sngo per kin so phla kin so o to ngin yele chita ta bar kita jisu lada yathu lupa ba pem dei ban lech chata lada yathu lupa lada kila laki ong pi umisaya ulawan kam ta pinun kam ban lech chata pinun kam ei na marba ujisu lada yathu lupa lo dikini ki bro pem dei ban kuslai thane kita ki baro but te kita kidei tang kita kidakishin but om dei manga ma phi bangin yathu lupa ki yathu lupa ba ka janwan kata sngi ka bakhado lane ne uta lawan uta usik ne ngi te uta usik suru ngim te kita han rengi shu yathu lupa ki ba ngi shu lupa ngim don bor mangi ngim don bor satia mangi bangin yathu ya kita ki lada pi ong bangadon ka bor kata kamut pilalam ler namar ba ujisu uklam ong ngan sapha ikinong yathu lupa haswa bangan wan Henry uong kin sami kinong yathu lupa balam ler haswa bangan wan namar ujisu ula debe thu lupa lot ita ki baro te hang negi de ban so tho ba kamdei ka kamram jonga jongpi bangin yathu yalap khana sine satai lane ngin pen wan dor ya kata ka jing tho jing pan pau ya kata kitab jing pan pau kam de ka kamram jongi ka kam ka de ka jong men se bu khu pen sai halor jongi namar jisu la de be thu lu palot ikini ki baro ba hadu menta ka jing yu junga ngapat ju sneu yauta misaya ubale ya kita kishin ko bale ujisu utau misaya ubaya halor ko misaya ubapan ko iki papang misaya kumta te wat nom ya perkhat jengai pelat bat kamram jonga hang ne menta kalong tang bangan ngawan persai ngaklam wan hang ne bangan ong kadei ne kala ya kita ki baro Henry ngawan hang ne tang ban ong ba kane kajing shna ya kineki laitili ki yeng mane kane kamdei kata ka one world religion lane kamdei kata ka wei ka yeng mane ya baro ka perthei kane kadai tang kajing syak kano par kajing syak kano ka ba along haba palat bat ngi iya ki social media ki ba fer ki dei hi ki hun kristan ki bom dei katolik ki ba kano kita ki baro te tang kat ne ngadon man ong bless you bon